JINGPULE na kashti baar sya ki Timothy kalnong Banyngkong kadkhot iway hadu pra u Paulus u apostol jong Christ Jisu da kamon ublay ya balapha man penbana ya ka jingkular jong ka jingem kabadon hau Christ Jisu sya u Timotheus kon bi jonga to ka jingai ai ka jingis nai ba ka jingsuk na ublay kupa banau Christ Jisu utra jongi kandon rengkat bat phi ngai ngo ya ublay gi kapa temen jonga ya ba ngamani da ka jinga tip lam ka basngur kat habang akan mau e phi haki jing duai jonga kumba nga jule barbor Sngi da ka bakan mau ki mat jong phi habang ngilaya khalat nga kwa hir ban yo i biang e phi hangta ngan sadap shon da ka jing kemen ngan yai perkhat ya ka jinge jong phi ka basngur man sim ka jinge ka ba ish ka jinge ka bala sho tan rai ha i mei rat jong phi Iloyus bat ha i mei jong phi Eunice bat ka ba ngangai scam phi ru phi don na ka ne ka daw ngakan tu ye phi man penrem ya ka jinge e ka ba bleu la ai da ka jingbu khti jonga halor jong phi bleu la ai hangi om ya ka men sim ting put henry yo men sim u ban khlan pen e bat pen start yangi namar kata wat jule ran hama pisaki yo try jongi lemne yanga u koi di na ka banta jong u henry da ka jing khlan ka bawan nau blai tokit lam ya ka jing stom ka ba gospel ka dawa ka ktien jong u try ka JINGPULE naga gospel jong MARKUS kalnong basaw kadkhot iway hadu arpaw sashi sien u Jisu lasdang banhikai harut kaduriaw Galilea paiba balum saudong ye u ulabun kata hadu ba umbang banse bankiu hakaling bot la syong haka kaling kaladon haka kat bau pai ba ula yeng haring kyo hatmet kaduriaw ulahi kai ki bon ki da ki parshi mat kawai ka jingi kai kalalong to sha skor ladon wei breu balalek ban kat bau dang bet u sembai kato kat ne ulahap halenti mat kisem kilawan ban pu ya u don ru balhap haka dau mau haka baduna khandeu u sembai ulami kloi namar ba ka khandeu kam jeliu abaka Sngi kalayang kalathang ye kisailung bat namar ki thiet kim da jiliu bha kijin thong gila terkhong hisndon kato katne ki sambai ki bahab apdeng kisia ki blasan bat kejap no ya kejing thong kumta kim shem seiso handrai kato katne ki bahab akhendeu ka babha kijin thong kilaspe kilasan bha mat kilaseiso don ki Ba-Lai pheusha ki ba henriu pheusha bat kiba shispa syaru bat Jisu lapan kut da kaboong utau badan ki skor ban sngap ton sya skor habau Jisu la don tang marwai ki khat arngut lem bat kato katne ki weipat ki lakar pat yu ban batai ki parshi hapi la ai ka jingbot bari jong ka himau blai Jisu la jubab henry ki weipat ki badan naba habar tang di ki parshi kumta bakin pej sapej henry yoi kin sngap sa sngap andrai kim sngu kumta kenom phai show blai te uno map eki u Jisu la kali eki phim su tho ekane ka parshi te kumno phin su tho yakano ka parshi gunong bet ubet ya ka ktien ublai teng ka ktien ka hap arut lanti kine ki beri ki osngeu ya ka andrai tang shu osngeu ya ka usoitan wan kloi lan bat urong no ya ka ktien balabet haki ki weipat ki breu ki longkom ki sembai ki bahab haka jaka mau haba ki osngewi ka ktien ki pediange ka da ka jingkemen hendrei kam ngam jeliu haki kumta kimne slam haba wan ka jingjanjar na ka jingban ben na ka banta ka ktien ki ino shisndon sa ki weipat ki longkom ki sembai balabet apreng sia
kine ki long kita ki bayo sngaw ya ka ktien hendrai ka jing kuslai jong ka ne ka jing em ka jing e spa bat ka jing brai harukom ki wan rung bat ki kejap ya ka ktien te kim sai so hendrai don ki bre ki bab kom ki sambai bala bet ha ka kandeu babha ki sngaw ya ka ktien ki pediang ya ka bat ki sai so don ki ba lai phausha ki ba don hendrai phausha bat ki ba shispa sha ru ka gospel jong trai